Ublaya pi baro ki baju pen mat sngap ya Good News TV bani pedang sngobai pi sasisian syakani ka program ha ka bangi yo banwan lam shapi ya khubor na ktien ka jomblay. Ni ai ngo yu blay ubrang penla yangi be nyo sngo ya ktien ka jong u ha ka jinglat luot mat kumjo ban syakri ban pendan buram ya u. Bat ngi yawer ya pi bapen khon iki parlok ki jong pi bakin sngap ya kani ka program knang bakan long ka jingker khu ya ki bat kham tam ya ki tu ki bam pajo sngo ya ktien ka jong blay. Te kumta ha kani ka por ni dab da ka jingkemen wi don kat bat ngi i Reverend S Walang iban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blay. I Reverend S Walang i pet ya ka Maudam District ka baham hapo ka Maudam Presbytery jong ka KGP sinat sep ngi. Barashwa banginyo asngo ya ka khubor ba i pastor in sama padang ka jongi ngin ngap siya ka we ka jingwai ka kerpang ban ai hi da i pastor ba i para jong i kong bada Perlin Walang ublay on kerkhu yingi baro. Lagi kmatungin kmit syakilo Jingyarap ng nukanwan Da shisha Day utray Jesu ukon Dang mauhi Ubakloy banyarap kong yangi Siya utray to penher ki jing dwai da jing ek pas kem tunge ap kermen kumang yi ju yai mat ya ki jing ter khu kum ta rung in yop yang tang na u da ki sur ba jem try yang i un ju ba Haba siya unging lekban gerpat Jingker kuba jingkmen un Yai teker hai Lada tang hau Ngilek banduay Banduay Hapting ki jing ebat jing kuslay Haba jing dum kawan bang tapyangi Hakapungti ahor ngi ngambat ngi hap Amanukin yang iban yarap Kisay kung jong kapop basher Yang ibun sin kiwan ban kumbante Manuken banwan yarap banlaw yaki Manuken ban yarap kum yangi Dakik ti blamong try yang iun yarap Haba siya ungin letban gerpat Bangin lat na jingkong ya kabur unay Lada tang hau Ngilek banduay Banduay Kamperwat lakat do Ngidey ban Utray utip lando Man aya ka jubab Daga jingit pas kem Ngin ap kermen Tang hau Hau try Jesus
Kakisur ba jem try yang iunju ba haba siya unging letban gerpan jingker kuba jingkmen un yai te gerhai lada tang hau ngilet banduan banduan Hagabaning kong nasngoban aingu yaw blay. Ubla dan ringkat bat nga. Bat ubla play nga yang ni kalat. Manganyo yang kaban yeng. Haga ni kajaka. Hapadeng jong pi. Kiba ngap. Bat kiba pej. Yang ni ka program. Jong ka Good News TV. Lingba ka ni ka channel. Jong ka jingeseng samla. KGP senat sepngi. Manamar kata kabakum kani kapor. Nasnoban ay kublay lang ya pi baro. Haga kerteng kabaim. Kakerteng kabadon bortam. Kajong try. Bat unong penim ba jongi. U Jesu Christ. Dang haga ni kasngi utry. Kabaladep. Kata ka arpusaw terik. Ubnay basan jong ni kasnem arajar atun rio. Ngidang syudep banraki. Ya ka Pentecost Sunday. Kasngi ka jingwan hiar. Ka jong mensi makhoy jong oblay. Ban penkop bor. Ya ki senran ki jong Jisu. Bakin yalap ya ka gospel. Ya ka bangila ban syem. Haga kitab ki kam ki apostol kalnong. Kabaar, kadikot kabaningkong terter. Henry kabakum kadikapor. Ngakwa, bangin ya pailang. Syakaway ka jingja. Kabalajya hadin jong ka Pentecost. Ngitip ha, kipara bangit bait. Bahadin jong ka jingwan hiar ka jong mensi makhoy. Jong oblay. Hagi senran ki jong Jisu. Kisenran ki jong Jisu. Kila yeng da ka jing slur ban yalap ika gospel. Hakeleng saudong jong ka Jerusalem. Kumta ka ni ka por nga kwa bagi niya pai. Bat nga siya ki jingja. Kibala jia hadin jong ka Pentecost. Yakabangan pensyong nung rim. Nagaktiin ka jong ublay. Yakabangila ban siyem. Haka kitab kikam ki apostol kalnong kabasaw. Kadikot kabaar pulay, bat kabaar pusaw. Kikintin kibaong kumni. Ti haba lapalat no yaki, kilawan siya lakilok. Bat kilayat hu baro yakabaki rangba lingdo. Bat kitemen besan kilaong haki. Kite haba kilayo snow yakata. Kilaya penjam yalagaktin haublay. Dagaway kajingmut. Kiti haba kilayo snow ya kata kajing yatho. Kilaya penjam yalagaktin haublay. Dagaway kajingmut. Baga pang pedeng. Jong kani ka kubor. Na kini kitikot. Kibangalapan puli. Hagadi ka por. Kalong. Syapang. Kabor jong ka jingduay. Kabor jong ka jingduay. Kipara bangay biit larangi puli. Yakani ka kitab kikam ki apostol. Hangni kaya to yangi. Bahadin jong ka Pentecost. Isenran ki jong Jisu. Kilayeng banyalap da ka jingslur. Bat kita leru yaki kamba ki bakraw. Tangkum ka jingpen kan mau lang yangi hakadi kapor. Hadin bagi senran ki jong Jisu kilio pediang yaw mensi makhoy. Upetros ang kaktin ka jong ublay. Ulayeng banyalap. Ya ka jingpenem ka jong Jisu Christ. Bat ha kata ka jingalap ka jong
Ong kaktin ka jong ublay. Balay hajar ngut. Ki mensim ki bakordor. Lapan ya so. Ya ki siya kabalang. Ya kani ilaban siyam ng kitab. Ki kam ki apostol ka ng baar. Kadikot ka basaw puway. Kiktin ki ba ong kumni. Namar kata. Ya kita ki bala pediang ya kaktin jong u. Lapan baptis. Kumta lapan ya so hakatas ngi. Siya kabalang. Kumbalay hajar ki mensim. Syusyo kaktin ki jong ublay ya tu yangi. Bau Petros baru Yohanes. Ki balong ki senran ki jong Jisu. Ki lapan kiaru ya way ubriu ubalat ko. Ubaju syong haka temple ha Jerusalem. Baru ne ubriu ang kaktin ki jong ublay. Uju syong hanta ban krong. Banwat ya ka jingle isnay ka jong kibriw. Badabaw Petros badu Yohanes. Kilayay ng tanajan jong ni ubriw ang kaktiin ka jong ublay. Kilayo bad kilas ngusnay yao. Badu Petros uong ya kinigi kentin. Hagani ka kitab kikam ki apostol kal nang kabalay. Kidikot ka banriw bag kabanyaw. Uong kumni. Henry Petros ulang karupa bagaksyar. Ngamdon Henry kabangadon nga ayame. Haga kerteng u Jesu Christ uban na Nazaret. Tuyat. Bad ula sim yau nagakti kamon. Bad ula penyeng yau. Di kumni ru kikijat bad kimat sola jong u. Kilaklan ang kaktiin ka jong ublay. Kikamba, kibakraw, kibaw, kinigisenran gijong Jisu kilale. Hadin juga Pentecost. Kejingalap, ya ka gospel, bat ka jingle ikikamba, dagi senran gijong Jisu. Hadin juga Pentecost. Ya tu kaktin gijong ublay, baka ni kalapan kiwin, ikirangba lingdo. Kinong to bagi Parisi. Kibalong kirangba jong kataka dorbar Sanhedrin jong kijiu. Haba kilayo bagi senran kijong Jisu. Kila slur ban yeng ban yalap. Ban kataka jingyalap kijong ki. Lai hajar ngud. Lapan yaso siya ka balang ha Jerusalem. Kani kalapan kiwin ya ka donhut kijong ki. Haba kiyo bau Petros bau Yohanes kilapan kiya. Yaw briyo blad ko. Kaniru kalap bo yaki yakata kacing snow baladaki ailat yakin gibriu bakin yalap siapangu Jesu Christ kani kanyam Kristan kan senang roy kumta kini kirang ba lingdo kinong to bagi Parisi anggak ting kejong ublay kilakem yau Petros bat yau Yohanes. Bada bagila kem yo Petros baru Yohanes. Kila bisyar yaki. Kila berngem bersit yaki. Kim sya yaki. Bakin dang peteng banyalap. Ya ka kerteng ke jong Jesu Christ. Bad hakikam ki apostol kan nang besaw dikot bakat nyo kat pra. Ki ong kumni. Henry bakan om priang su. Hapdeng upat ba. Tong inya berngem yaki. Banado menta kinom krensyo akanu kanuru kekerteng. Hakani kekerteng. Kumta habakila khot yaki. Kila hukum yaki. Badom keren setia. Lemne hikai haka kerteng ujisu. Kani kadai kata kajing berngem. Kajing maham. Jong kini gerangba lingdo kinong to bagi Parisi. Yaki senrang ki jong ujisu haka takapor. Mereka bersengaw tenat ki para pengait beihik kalong. Bahadin bakila pelait no ya Petros baru Yohanes. Petros baru Yohanes kila lait seki para pengait ki jongki ki badan haka balang ha Jerusalem. Bat kila kerennya kitin. Ki balong kan nong rim jong ka kubor. Kabangalapen sengaw ka sedang. Bat ngan pulia biang yaki kumni ki ong. Te habala pelat no yaki kilawan syala kilok
Bat kila ya tho baro ya ka bagi rangba lingdo bagi teman besan kila ong haki. Kite haba kila ya snow ya kata kila ya penjam ya laga ketin hau blay daga way ka jingmut. Hang ning yo i ki para mangit be baka di ka balang Jerusalem. Haba kila ya snow ya kita jing berngem bersit. Haba kila ya snow sa pang kita jing maham. Bakin rangba lindok inong tok e parsi kila bisyar persya ya kisenran kita ujisu ke kamram ka bakan ka balang kalale kalong ba kila penjam ya laga ketin haublay daga way ka jingmut kabamut ba kila duai syaublay kila penher ya ka jing duai ka jongki syaublay kani ka jing duai jong ka balang kalanang penyo bor susu ya ki senran ki jong jisu ban ya yalap da ka jing slur ban le ru ki kamba ki ba kham khrau ban penim ru ya ki ba khambun susu ki men sim ba ka tin ka jong blay ka ya tho yangi ba kini ki senran ki jong jisu kilanang yaile ya ki kamba ki jong ki bagi kamba kila nang ja nakaway kapor siya kaway pat kapor bara kata kajing yalap kajungki bara kata kajing le kamba kajungki lanang penyeso susu yaki bangai siya kabalang kalnong kabasan kadikot kabakhat ar khatsa bakhan riu ka ongkum ni bat lale bon gidak kla bat kijing pela pedeng utau pajba dagi kiti kita ki apostol baro ru kila yalong deka way ke jingmut. De yaki banget lanang penyeso kambun hautrai. Kipat ba shenrang bat kentay. De upat ba nagisnong baro saudong ulayawan lang sa Jerusalem. Kila yawalam yaki ba pangkro bat yaki bala sitom da kimin sim bamkut. Bat lapan kia yaki baro. Ki para bangit bait ki kamba ki bakrau ki lanangja kajing alap ya ka gospel kala nang jur kajing nang roy jong ki Kristan ha Jerusalem hadin kani kajing ja lakem balaset bendi biang ya ki apostol lakem bala set bendi biang yaki apostol yaki senran ki jong Jisu hendrai ublay ubayo snow yaka jing duai joka balang ula pelaj im yaki larangi puli hakani ka lenong ka basan ki kam ki apostol ka dekat ka bakhan nyaw terter kayo thu yangi bahabala set bendi yakini ki senran ki jong Jisu u angel jong try ulawan ban pelaj im yaki hatukan ni kam day mo ka bor jong ka jing duai kadai ka bor jong ka jing duai jong ka balang ha Jerusalem henre hadin kataru lakem biang balabisyar yaki kirang ba lingdo kinang tho bagi Parisi habagi yo i baganyam Kristan kalanang roy kibriu kibabon kila pediang yau Yesus Kristus kata kapor ha Jerusalem kila kembiang bat kila bisyar biang yaki senran ki jong Yesus hendrai ka way ki jingja ka bakham so pla susu kalong bahaka way ka por kat bakidang bisyar ya ki senran ki jong Yesus ha kata ka dorbar Sanhedrin ki jong ki lami uway urang ba na pedeng jong kita khot jong ka Sanhedrin u Parisi, u bakerteng, u Gamaliel. Unie, u Gamaliel, u day unohikai, u bakrau, juki jiu. Henry unie, u leyeng, banyada, yaki senran kita ujis. Kalong gay ka kubor, kapasutanat. Kaktian ka jong ublay gay to yangi, hagan ikal nong kapasan kakot kapal laipulay, laipusan, laipufra bat saupo ka ongkom ni. Henry haba kila yo snow yakani kila bitar elep ban kila tmu ban penyap no yaki
Henry habala yeng George uwe na kataka dorbar, u Parisi, u Kerteng, u Gamaliel, unong hikai ko hukum ubala don burom na upajba, baro, ula hukum ban penmi habar sipang, ya kita kibriu. Kaktiin ka jang ublay kaya to ingi, bakat banang bisyar, ya kini senran ki jang Jisu, u Gamaliel, ula yeng pedeng jang kataka dorbar, ba ula ong penmi syuasyabar, ya kini senran ki jang Jisu. Ngakwa ban ong ya pikirang ba. Bat kini kilay ko ungu, bat kilay penmi, ya senran ki jang Jisu syabar, jang kataka dorbar. Baru Gamaliel ula keren, ya kini kinti, na kini katukot kabalay kufra, haduk ka basau po, haduk ka balay kundai uong kumni. Tementang ong happy uong ya kita kerang bak lengdok kinong tok bagi Parisi. To kenran no na gini gibril. To ino no yaki. Nabalada kan ni kejing sela, lani kan ni kejing le kalong na gibril kan dam no. Henry lada kalong na ublay. Himla ban pendam no yaki. Yo baun syem yapi penban kinong yale ya ublay. Kata kadai kajingnya da jong Gamaliel yaki senran ki jong Jisu. Ubriu ubad long kumudkot jong kata ka Sanhedrin. Haka bagi rang ba lingdo kinong to bagi Parisi. Ki balong kinong syun ki jong Jisu Kristus. Henry na pedeng jong kita. Umi uniu Gamaliel. Hatu kanikam day. Kabor jo kajing duai. Ublay uyos ngaw ya kajing duai. Jo ka balang Jerusalem. Bat kumta ulapan mi ya ubriu uban ya dai ki senran ki jong Jisu. Barakan ka dekot ka basau po kini kirang baling do kinong to bagi Parisi. Kilay ko ngo ya kajing ay jingmot jong Gamaliel. Bagi kting jong ublay ki tu yingi ka ong komni. Bat kilay ko ngo hau. Tiha ba kilala khot haki ya ki apostol. Kilay sempat yaki. Bat kila dong yaki. Banyalap haga kerteng jong Jisu. Bat kila pelat no yaki. Ipara banget bu ihit. Ipara lok ipara jor. Kanihin ka di kita kabor jong jing duay. Kabor jong jing duay jong balang ha Jerusalem mga kapor. Kabalang kala nang roy. Kikristan kila nang bun. Kajing yalap yaka gospel. Kalalong kabala sapriang keleng saudong jong kari Jerusalem hagot ko po. Namar ka jing nang roy jong ka gospel. Isenran kim kwa syu ban syong tang Jerusalem kumbau try Jisu laong to yalap Jerusalem bat sekiway pat. Habag isenran ki jong Jisu ki i bakala don ka jing dawa badai ban let yalap keleng kapercay kila thung sige nyongot ki temen masan. Kalau nang kaman riu kot kaman kong hikam ki apostol kay tu ya ni. Baru way ni kita teman mesan, way ni kita nyongut kita mesan uday Stefan. Stefan ubolong way na pedeng jo kita teman mesan. Uni ulah syap penyap da ka basya lan temau. Baru Saul jo ka Tarsos. Ulong way ublay don kitilang. Ha kita ka kamban penyap ya Stefan. Ke gospel kala nang roy. Henry ka jing siya si Tom jong ki Kristan na kataka poru. Kalong kabamkay. Kijing siya penyap. Kijing siya berngem. Kijing siya pensitom kijya. Henry habang ipuli. Siya panguli usol jong Tarsos. Ubalay don kiti ka penyap. Yaw Stefan uteman masan. Uni usol. Ulayat keleng-keleng jong kijaka. Bat ula pensitom bayi ki Kristan nang kakitin ka jong play. Henry ka bas ngaw tenat ki para bangay bayay kalong. Bah yaw briu uba komuni. Uba penstam benyi ki Kristan. Hakata ka por. Ublay ula penkela ya ka donut mau ka jong u. Bat ula long u atyar uba klan. Bor jong ublay. Usol ulay kendo yaw Jesus Christ. Hakalenti sa Damascus. Kat baudang temu banlay. Ban penstombe ni ki Kristan. Ipuli hagan ikat nong ka bakandai kot ka ban kong terta. Komno baulay kendo baulay shem yo try Jisu. Baru ni usol ubadon ka do not mau. Lapen kala ya ka do not mau ka jong u.
Bat ula dem krup akmat utrai Jisu. Hakan ikal nong kaba kendai, kaba kendai, kada khot kaba hendriu. Usol habolai kenduk markmat yau Jisu la ong komni. Uteu la ong. Habau la kenyo, bat ula sngau mayan. Ula ong atrai ayu memon yang banle. Ubriu ubaju penstombe nyiki kestan. Ubaju le persya yau blay. Mentau ong yau Jisu atrai ayu memon yang banle. Kei kaba penlong yu baun kelah haka jing im kejumu. Kadai kabor joka jing tuai. Kabor joka jing tuai. Joka balang ha Jerusalem. Kalau penyo ka jing slur yaki senran ban yalap. Kalau penyo ya kabor yaki senran ban le yaki kamba. Bat kalau poiru siya katunang skor kajang ublay. Haka ba ublay ulapan kalay ka donut mau jo solru. Kanikin. Kadai kata kabor. Joka jing tuai. Ki para bangit buit. Wat la kajing yait lenti jong ki senran hadin ka Pentecost. Kalau long ka ba hadu kata-kata. Penban kajing tuai jong ki Kristan ha kata kapor. Kalau long ka bor ka pa penslur ki senran. Ban yalap. Bat ka bala penyo yaki ya kabor na ublay. Ban le yaki kamba ki bakraw. Nagapor siya kapor. Kini baro kijya. Namar kabor jong kajing duay. Uway unong elap ubakraw. Jong kaspasnem kabakhat kendai. Uba nagari Amerika. U Dwight Lyman Moody. Kahistory kaya tu yangi. Bau ni u D.L. Moody. Sisin bau la yang ban yalap. Hapadeng ki hajar ngot ki brio. Daki spangot ki juan. Ban IT. Bat ban kelah ka memut. Haka bakut jong kajing yalap ka jong. Unong to. Yaga kot. Bela ai kerteng. Why God used D.L. Moody. Uni unong to bakerteng R.A. Torrey. Uyat ho haka kot ka jong. Uang baka daw ba kabari. Jong kajing job jong D.L. Moody. Yaki mensim ki bakordor. Siya utray. Haka jing yalap. Kajong Kamday kajing nang kajing start kajong D.L. Moody. Kamday kajing kasap ka ba udon. Henry gaday ka bor. Jong kajing duay. Kani ka kot kaya tu yangi. Bau D.L. Moody kata ka por. Man bau lek. Ban pelong ya kajing asang yalap kajong hangno. Uju jid iki brio ki bakarpang. Bakin syong hakaway ka kamera. Bakat bau udang yalap. Ya ka kubor kajong ublay. Kini gibriu, kidang duay, kidang ikersian yu, hakajing duay. Day kan ikan, kabala penlong yau D.L. Moody, baun job, ikan mensim ki bakordor, siya kajing kalah kabamut. Kasawanir, jong kajing dap sispa san posnem, jong kabalang Presbyterian maudem, kabala penmi agasnem arajar katpra, kaya to yangi syapang uway uriu kraw, uba kerteng Reverend Liar Serdar. But yaka history lingkot syapang uni Reverend Liar Serdar. Nila aruban syem hak kikot puli school penpau jongi kabalang Presbyterian haka kerdan junior latho yaka history jongu. Ngan supen kan mau lingkot akan ikapor. Shwa bau ni Liar Serdar un kelakestan. Uday unong le jadu mentor. Bad ubaju pendan kam da ka bor suit. Ban pen I ya kajing start ka jong Henry hakaway kasngi. Ula Yakob. Bad uway usamla Kristan. Uba kerteng usunyo. Hakata ka por. Kat bakilang ya rep lingka. Hakaway ka jaka. Uliar Serdar ula I ya uway uskum luay bahe baha. Ubas din halor jong way din. Bat ulaong yaw senyaw. To penhap yaw tayo skum na lor jong din. Klem daktakti yaw. Uniw samla Kristan usenyaw. Ulaong yaw liya sadar tos dang sumapi.
Liar sardar ula penankam da kita lut ya ka bor ka buit ka jong u ba kata ka jing start ka jong u baro ka baudon Henry simlala ban penki yaw tau luai. Andala poi ka pali jong u senyaw ula duai syau blay bat hamar bau penkut ya kata ka jing duai ka jong u da ka baong amen. Utau luai ubahe ula hap hamadan prup bat nadu kata ka por ang kani ka history uliar sardar ula pendem yaladi hau blay daga baula ong shisha ublay jong usnya uday ublay uba shisha bat ubadan bor halor baro ipara bangait buit ke bor jong ka jingduai kala ban penkala kompong ya ka pertei baro kawe ipara bangait buit amar kata kom ki Kristan hagir gisngi ngi kando sibon ki jing ngi oi saudong jaga perthai ka bangi ngi ngi oi ki thma ngi ma ki jing shash pensitom beng kom ki Kristan ngi os ngo ki kubor ki ba persyang ban khanglat ya ka jingelap ya ka gospel u syaitan u trai don bor hadu kata-kata ki gisngi ki menta ban pen kiwen ya ki ri joka perthai ban pen kiwen ya ka emlang ka salang ka jongi ban pen kiwen wat ya ki balang ki jongi ya ki sngi ni sakhi ya kita baro bat kini ki jingja ki para banget kim daya pher henry ki stream bat ka por jongi senran u jisu hadin ka Pentecost. Ketma US bat ke Iran. Kabadang ya syakmat adu menta. Kabang ngimtip syanu kan lam. Jingsya pensitom ben jugi Kristan. Wat akan dikari ka ba ka jongi akan dikari India. Yoi. Ya gijing persyang bagi jing khanglat. Banyalap ya ka ktin ka jong ublay. Wat akan dikari kasih ka ba ka jongi ru. Ngidang UI hagi news hagi gisni bagi don ki university ki bom syawat ban pelong ki jiseng hagi kampus ki jongki para bangi bangi pai si kari India ka baik ki jongki kari ka bangi tip kum kari sensyar pa ba kata ka democratic state Henry ki gisni UI ki jing persyang ban khanglat ya ki Kristan kajing khanglat ya kajing elap ya ka gospel kham tam ki para bangit bi niu i kajing sya peniap ya kajing sya pensitom ben jong ki Kristan hakeleng saudong jong kari ka bi kajing kom ki Kristan namar kata habang iyo i ya kini ki baro ka kamram ka ba khmat ka jingkeli yang i kalong ka kamram ka ba khmat jongi kom ki Kristan ka kamram ka ba khmat jongi kalong tongin penjam yala ka ktin sya ublay ngin duai bau blay on pensat bor yangi kom baula pensat bor ki senran ki jong u hadin jong ka Pentecost habang ong kumta ngamut banong bangim juduai ngangay bakum ki Kristan misay tuai henry kani ka kubor hakani ka por ka penken mau yangi kerpang kom ka balang Kristan ngimday ban klet ban penjam ki jing duai ki jongi showblay kamtam kum ka balang presbyterian ni judon kata ka mit jingeseng duai ki singisanjay nama datang dakat bor jong jing duai bangila ban job jing snew baro hagani ka pertei bat bagi kamba ki bakrao ki jong ublay kinyai long bat kinyai ja nagapor siya kapor jing duai ki para bangay bi kalong ka bor hakari ka jongi ngidon kam ya ka jing duai yoi ki kenram ki babon
Kajing khot yang i lingba jong kani ka kubor kani ka por. Kalong baka don ka bor ha kajing duai. Baka don kam namar kata yang i kum ke balang. Bangi de ban don kajing duai ka bakerpang. Nakabenta gini ki jinge. Nakabenta gini ki jing sya pensitom ben. Nakabenta gini ki jing kanglat. Yang i ban yalap. Ya ka gospel ha kani ka ri ba ka pertei hi barok kowe. Ka kitab ka baar ki chronicle. Kalnong ka ba nyaw ka dekhot ka ba khatsao. Ka ong kumni. Lada ki beriu jonga. Ya ki bala khot da ka kerteng jonga. Kin penrit yaladi. Bat kin duai. Bat kin wat ya ka khmat jonga. Bat kin paino na ki lenti baman jongki. Kum ta tingan snow na beneng. Bat ngan map ya ki pop ki jongki. Bat ngan penkia ya ka ri jongki. Kum ke balang namar kata. Idei bandon ka jing snow scam haka jing duai ka jongki. Namar ka jing duai ka long ka bor. Kabala ban penkela kompong. Ya ka pertei. Naga basniu siya ka babha. Kumba ka lalong ya ka balang. Hadin ka Pentecost. Ublay unkerku. Ublay unyarap yingi. Kom ki Kristan kinikisni. Balingba ka ni ka kubor. Unay hangi ka mensim ka batrang mangin duay siya ublay. Bangin miyay pentip siya ublay. Hagi jing duay ki jongi. Ya ki jingya kendo, ya ki jingya syem ki jongi. Lakalong haka jingya kendo, simet ke jongi, ya ki jing haka jing im ke jongi. Tungin duai siya uplay, ngin pam ke bor na uplay. Lakalong ya ki jing ki bakom ka balang ya kendo, ya ki singi. Tungin duai siya uplay. Bau uplay yung penbetpat, ya ki kenrom. Unwan rapat, ya ka jing tay tumay, ya ka balang ka jongi. Bat ladang ia kendo ia ki jingele dan kita ki challenges haka jingim ka jongiru nginduai showplay namar kadon ka bor ha ka jingduai kadon ka bor ha ka jingduai pangadon ka jingai ka baskem bakumba ka balang ha Jerusalem kalapan her yal kapan jam yal ka tin ka jongki showplay ha ka jingduai Lada mangiru ngi pen jam nila ka tin ka jungi ka jing duai show play. Na don ka jinget ka scam bow play. On pen kia ya ka ri ka be ka jungi. On pen kia ya ka jing ka jing sitom ki bang ngi kan do simet. Ha ka jing im ka jungi. Ka paman na kasni. Do play un kurku ya gini kubor na ka benta ka burom ka jung play. Amen. Tongin lek show play hagi jing tuai. Ni aingu ya me au play ubau pa jongi ubah beneng. Pamalai snei go try ya kabandon ringkat bat gi ka di kapor. Bangila ban sngap bat sya skor ya ka di ketin ka ba im ka jome ko try. Habangi perkat ya ka jing yait lenti jo ka balang ka jome ko try. Nadu bamela penkop bor ko kenrat iki senran ki jome. Sisa gila day banyak kendu ya sibun kijing kijingele kijing sya pen sitomben kijing sya berngem berset kijing sya penyap rukum ju utrai biu I bangiru utrai kini ki por kini kijing ja kila ja akan dikat pertai ke bangingiem namar kata au blengi wan ni kaban bukti kamat jome bamen ai hangi ko try ka bor ka jing ngos ngai ba ka jing ngos kem ka jungi ko kunrat bangi don ye me u blay ba imba do ba shisha ubos jus ngo ye ki jing duai ki jing ut ki jing nam ki jungi namar kata au blay hikai yang ko kunrat bangin nang ye ka ban duai sheme bangin wat ye ka khamat ka jome ko kunrat haki por baro jong ka jing im ka jungi kanang bangila ban like ko try na kita ki jing bagi jingele ki bangi ni kendu ka jingim ka jungi la bandon ku try ki badan pedeng ki jing pang ki jing sitom ki jing crow ka met ki jungki ki be kendu ye ka jing ka jingim ka jungki ku kenrat yarap ye ki ku kenrat bakin yo ka men sim ban duai sheme ku kenrat bat ban wat ye ka jing penkhia ka jome yarap ye ngi ku try kum ki kristan ru
Banginyai duai seme, banginyai pentip seme ko kunrat. Ki ei baro ko kunrat. Kenang banginyo mat ko kunrat. Ya ka jing sup ka jong me, ha ka jing im ka jong i, ka paman na kisni. Snow ki jing duai ki jing kerpat ki jong i. Damap bat kelet ru ki pop kin kang ki bamisya mga jing im ka jong i. Namar ka kerteng ki jong utrai bo nong pen im jong i Jesus Christ ni duai. Pada ka bawai no, tuda ai ba ka jing it ba ka ba pla ka ba mayan ka jong blay pa. Ka jing ai ka ba dap biang ka ba slay ka jong Jesus Christ ba utrai. Lem ka jing slok ka ba tiang ka ba pentingan ka ba pensat bohor ka jong mensim ba ko. Kini lai ka jing kerku ka jong way blay, kini syong sa ringkat. Lembat ni baro, ki ba pet ki ba ngap ya ka ni ka kubor. Lengba ka ni ka Good News TV. Kini ay long lem ringkat ru ki riunget ki ba dan hni ka leng satlak jong ka pertay. Ki ba syakri ki ba menidem yoro ka ju ka kerteng ka ba dan bohor ka jong me. Naduk menta, mat syaduk ki ba bom jukut. Amen.